ki parabangit biit baro hagane kapor ngapdiang sngob hai pi baro iwei pe wei shagane ke jing shakri ke jong yo blai langba jong ne ke channel bat kum joro ngapdiang sngob ha bat khot sngob ha ro ye ki wei pat ki parabait biit ki ba ne ki wei pat ki balang ne ki wei pat ki kunhun balang ro kum jo ki be ya pait lang langba ke jong kene ke channel hagane ke jing shakri ke jong yo blai hagane kapor ai ngộ yo blai nem ta ke por ha ka ba ngili olat ke ban ai ke jing shakri ke jong I ya phi kum ki khon jong balang kum ki prabai bi leng ba ke ba kum ke ni kur kom jong ke jing shakri ni ke por shwang ni ya shakmat ha ke shakri ke jong yo blai to ngini phai sho blai ha ke jing duai thong in duai long bala ker khuye ke kerteng ke ba khoi tam he jong me go trai kaburam ke jingro ka jingo ka jingmenes em ni ai shame ubalang us em jong gis em utrai jong gitrai ubalang utrai jaga beneng bat utrai jong ga kendo ubalang ro utrai ki met utrai ki men sem bat utrai ki jingem jongi nyai ngo ye me ko trai he ga sngi na ma ga jingalam ke jidon kat ka jom me ko trai bat ni iwei pe wei lengba jong ni ki sngi ki benai baro ke belek no kada do ko trai mgal yo pat igni ke sngi kumne ye ga ban shakri ye me ko trai bi jonga ha kani kerukam trai bi ker khuyangi iwei pe wei lengba jong kani ke shakri ba je baro ki parabangit bi baro ki ba ye don rungkat ha kani ka por ki ba ya pait lengba jong kani ke channel ko trai ki ba snap ye ka kubor ka ktin ke jome trai ker khu lem ye ki baro ko trai bi deke jok ke jingker khu ge jome buni amat ke trai ding ker khu ge jome lengba jong ne ka por shim go bram shim go trai ban ngai ti ge ne ka por jong ge jing shakri ge jongi nano bastang hadok mandawai hagik ti ge ban bor ge jome para trai lam jing ge men se me jome hage gerteng ge jong ji sung ge dwai amen hage ne ka por ngi ai pteng sho ge jing shakri ge jongi yo trai ngele shimta lang nag barwai ke jing ruai ke ba saus pa lai phau ar nag ba thamai bat saus pa ar phau lai nag barim saus pa lai phau ar nag ba thamai bat saus pa ar phau lai nag barim nga don ayu ha perthai tang ke jinjar jor beslai nong shon bon ki ker saudong senyas ngi tengan yo mong jisu jamnot shang ha pai teng shan halor jong atrai te ngan yero ding pona banda yo karis ngobha bad hadin kene ke jingwai ngas ngobhai ke ban khot ye irang ba balang bs rambai ba in ngobha ban yalam yengi ha ka ba pulin ka ktin ke jong blai bad ban bo ha ka jing duai Jan ba unwan tra Jisu ula jan ba unwan tra Jisu komen sem jonga to pen krek loyala de ula jan ba unwan bangan kon tuhan bangsa dengan yang roding pona banda yo karisnya ulajan
ula jamba unwan trai Giêsu go mình xem chona to ben krek lo ya la de ula jamba unwan kabain awan dalam ublay banyak bangsa enggakpan kapor hau senyasgi ya selaku ulajan baun wan putra Giêsu ulajan baun wan putra Giêsu go mình xem jonga to ben krek lo ya la de ulajan baun wan Giêsu jan no shang apai ten shan ha lo chong atrai dengan ya rodi pona bandayo kavis kelpa ulajan baun putra Giêsu ulajan baun putra Giêsu go mình xem jona to ben krek lo ya la de ulajan baun Shwam dendam ke jinduai ngin cha skor ka tu ka nin ke tien ke jong blai kimla ban sham na ke sau benta ke banong kong na ke kitab sam phra lenong de khot basau san kum ju ru na ke ju ke kitab sam lai pheu nhiêu de khot ke khat phra khat khandai ke benta ke balai no yonis lai là nong được khot của khăn riu khăn nhiều cũng dụ rụ là cái chi thi upol chỉ nong rom pra là nong cái được khot của bà phèo pra ubriu long ayu me kan mau yu bat ukhun ubriu be me wan khami yu na ba me la pelong yu tang khan diat kampo ban yu blai bat me la pen phong pen snget yu được borom bat kajing pendon borom utrai utip iki sngi jong ki bajanai bat kajing yo kenti jong kajing long bom jukut kan am yo le rang ha ka por kajing janjar bat ha ki sngi kanam sniu kin kedang na bao blei le ikat ta katai ka perthai kat bao la ai no ai lo khun bala khamarwai bao eu e ru u bangai hu annam jat shu hanrei nyo ka jin im bom jukun na bao blei sham la pha ai lo khun sak perthai bu un pen ram mi ka perthai hanrei bu an pen im mi ka perthai da u bat ngia tiep ru baki ke baro ki trelam ya ka ban pen bha ya kita ki ba i ye oblei ya kita ken ya ki bala khot kat ba kum ka jin thmu jong u oblei an kor khu no mata ka borom ka jong u ten pen dem jin dawai ngai ngui me oblei khpa jong ba habnang bolong trai jong ki met bolong trai jong ki man sim ki jong i kita pen pawe ke jin snyangu ku bakhrawi me ko khnrat bi imele pelai ngi sesen pat ban kiu ne ke ying ke bakentang ke jome
ia ban tei ni keduan ni ban syakri ban pendon borom ni kerteng ke im ke pendon bor ke jame terai bi aduai ji isnei ke jame ban don rengkal lam ban ngi ko konrat bi kat menginang tei ni keduan ni ke sngi ke bakrau ke sngi ke kentang ke jame aduai ru ji isnei ke jame ban agar khui ke bengin pendap ni ke por ban klip mat kham tam ke biok sngew ke ktien ke im ke pendon bor ke jame terai bi hoi kum kine ki por ke be ke ji ya lenti ke jangi ring duai ke jing isnai ke jame ben alam ngi do mun sem jame ban duai ru ke jing isnai ke jame kar khui ke balang ke jame hi baro ke wai an kar khur ke chakri ke jame trai bi kham tami ki long ying ke long sem ke ben du ke jing ke jing le ne ke sngi ring duai be men isnai ban pha do mun sem jame ya man pen thamai ke jimut ke jing ber khat ke jangi ya ben chakri ban pendon boram ke teng ke im ke badan bor ke jame bat hagne ka por ne klip mat ko konrat bi ngadwai ji isnai jame ban ker khuru ko konrat bakhodor ya uchakri jame badan ke benta ke bakrau ban sami ke ktien ke im ke badan bor ke jame pedang jangi ban adwai ji isnai jame ban pen sle u ke bor ke jame sem jame baga ke bun kren bun plan ke ktien ke im ke badan bor ke jame kan long ke jingker khui ke to bi asngawi ka terai ba chemti ngin adu bas dang jong gene ge chakri ge jangi ba ke min pendap gene ge por ke long sha ke jingkar khu na menta ke jing im ke jangi wei pe wei sngaw ke bangu ke jangi gene por na ba kerteng ke batyang tam mutrai no pen im jang Jesus Christ ngadwai ban ngapan gene baro na du menta chiki bom jukut ro amen hagane ke por ha shwa bin po se ko wei pat ke benta jong ge jing chakri Pun yok sengau yok kubon ke ketin ke jong blai. Sengau bahai ke bankot. Ya isamla imestar bawan kensai sariang. Bat ki perlok jong i. Bakin sengau bahai ke ban ai ke jing syakri lengba ke jing ruai. Pada den ke ni ngin sepoi pat syaka benta ke bangin siok sengau ya ke kubon ke ketin ke jong blai. Gertang jong jing ruai hagane ke por kalong pen khoi Snamba kordo Jisu yang alamam Jingkoi long palat ya kayo Jingkrau hado bapo bajing le ran la ya le Kane jutang yang atau temai o ngan yang ngan pasyame namar jing isnai yang alasem kerteng bakrau lapelat yang namaru Jisu yang alapen ko Kut ya dono jonga atran Hikaya nga bengan wat ya jingkmen Hajing ko jong me kring ya nga syame Hame ya kebala do pentemai O ngan yeng ngan pasyame namar jing isnei yang alasem kerteng bakrau bapelat yang namaru Jisu yang alapen ko o ngan yeng ngan pasyame namar jing isnei yang alasem kerteng
yangan Namaru Jisu yang alapenku Kerteng bakrau bepelat yangan Namaru Jisu yang alapenku Sachisin ngaprias ngobhai pi ki para bangai bej baro syagane ke jing syakri ke jong ye oblai lengba jong kene ke por ki ba pait lengba jong kene ke channel ngaprias ngobhai pi baro ki para bi e ki ba ne ki wei pat ki balang ro kumjo ne ki wei pat ki kunhun balang badle si ne ki wei pat ki jat jingat ro ngaprias ngobhai pi baro pan ngakot ngobhai pi baro syagane ke jing syakri ke jong ye oblai lengba jong kene ke por ai ku blai pi baro iwei pe iwei ha ke kerteng ke batiang bat ke badan bortam ke jong utrai bat unang pnim jongi u Jesus Christ ke kubon ke ketien ke jong blai ke bangadon ke ban yasam ha pedeng jong pi ke ne ke por ke long ye ke bangala shim kum ke nong rim na ka shiti ke jong upol si ke nong rom ke lendong ke ba pra bat ke dokot ke ba ar ba pra ke ketien ke jong blai ke ong kum ni bat ngi tipro ba ki e baro ki trailem ya gaban penbha ya kita ki beit ya oblay ya kita ken ya ki balakot kad bakum kajing tmu jongu kini ki kentin ki ba ngala shim na gani ka tin ki jong oblay ban long nong rim ya gaban yaslok ban syakri oblay ni ka por ki pramai beit habang ia pai sikini ki benta jong ni ka ketin ke jong blai bat khamtam ya kani ka dekhot ka mangala simkum ke nong rim bangan sam ko khumar ka ketin ke jong blai ladangi puli benia ye kini ki kentin iwei pe iwei bat perkhat ye kini nget scam kan long ka jingker khu ya nga bat ye pi iwei pe iwei nang kwa ban sam ko khubor kani ko kom ngan sim ye kini ki kentin kat kum kini ki sentence ki bangala penbet kum ni kebenta ke benengkong itu ikan tin ke bagak tin ke jong ublay ke ong bat ngi ya tip ro tongin perkat ya gini ki kentin ke bagak tin ke jong ublay ke ong bat ngi ya tip ro ha bagak tin ke jong ublay ke ong ngi ya tip ro ke bamut ngi kum ki bangai ngiladon ke ta ke jingtip ngiladon ke ta ke jingtip bada bangi perkat ke ta ke jingtip ke ai ke bangi ngitip ke bangi ngitip ke benengkong ke ai ke bangi ngitip syapang jong ublay kalong ke benengkong ublay ulong ubabha ya kene ngitip ba ublay ulong ubabha bat gaktin ke jong blai ro ka ong kumne ka sam ka ba shispa ba ka dekhot ka ba san ka ong na ba utrai ulong ubabha ka jingis nei jong u ka ne bom jukut kum jo ro na ki kitab sam ka ba shispa khat khandai ka dekhot ka ba handra phopra ka ong biang ye gini ki jo ki kentin ka ong kumne me long ubabha bat me le bha bat sho kum ki bangai ni sai ruai bhai gane ka jing ruai kum ka jing ruai yoro ya oblay bar kata ka dai ka jing ruai ka bangi sai ruai barabor oblay ulong babha bat kum jo ro ska wei pat ka jing ruai bangi sai ruai ka ktin pareng ka bangi ong God is good all the time God is good ba prabe ni ruai gane ka jing ruai ba oblay ulong ubabha ya kene baro ngiyatip bat kene galong ka jing shisha ka bamla ban kala syapang ka jing long ka jong ublay ya ka bangi baro ngiyatip bat ka baar pat ka bangi ngiyatip kalong ba ublay ulong ka jing ha ka shiti ka benengkong uyanes kalong ka basaw ka dekat ka bakan rew ka ong
ublay ulong ke jingi Badabangi pai sikini ki jingtip ki jong aba jong pi don bon ki bangi tip sepang jong une ublay u jong aba jong pi uba ngi sekri ngi tip ya kita ki jing long ki jong ublay jongi ba sho prame bi e bangi pai sikini ki khot ka ba ong bangi tip ro ba ki baro ki trailem ya ka ban pen ba ya kita ki be yo blay ya kita ken ya ki bala khot ka ba kum ka jing thmu jongo para bi sekawai pat ka benta ka long ba ki ki ba ja ne ki ba long ha ka ne ka perthai la ne ha ka jing em jonga ba jong phi shimet kim ja la ne kim long klem ka jing tip ka jong blay ka ne ka dei ka wai pat ka ka bangi tip sepang jong blay ba ki kinam jia ki kinam long klem ka jing tip ka jong oblay pramai bi namar kata ka daw ong ka ksen ka jong oblay bat ngi ye tip ru ka benta pat ka baar ba ki bar ro ong ka ksen ka jong oblay ba ki bar ro habang ipang sikini ki kimtin ki baro kamut la ne ka theo ya ki jingjia ya ki jing shem ki jonga ba jong pi ya ki jing mat ki jonga ba jong pi ha ga ne ka jing em jong yi ba mal ne ka sni la ne ki ba jia ha ga ne ka perthai la ne ba ngi mat ha ga jing em jong yi prame bi kita ki kenthop ya ki ba ba la ne ki ba sniuru namar haga jing hem ko jong aba jong pi ngem shema tang ya ki ba bha lane kim shim jia tang ki ba bha hane ki jia ro ki ba snu bat ngem mat ro ya ki ba ngi perkat ba kim dei ki ba bha bat namar kata kadaw ong gane ka ting jong blai ba ki ba ro bat haga ne ka kentin ba ro ka kenthop ya baro ki bajia dan ki balong ki bangishem dan ngimat ha ka jingim ka jongi prame bi ngene phai se ko wei pat ka kentin ka ba ka kentin ka jong blai ka ong ki ya trailem ya ka ban penba ki ya trailem ya ka ban penba ki kita ki ya trailem ya ka ban penba kita ki ka mangladap ong mentan ki ba ki bangi mat ni shem le ki bajia ki ba ka bangi ki bajia ka jingem jong aba jong pi bat kum jo ro ki ba snu ki bangi shem ni mat ki bajia ka jingem jong aba jong pi kini baroar ong ka ten ka jong blai ki ye trailem yang ka ban penba ka bamot kini ki ba ba ki ba snu ki trailang yang ka ban penba ki jinglong ki jingja ki ba snu ba ki jingja ki ba la ka long ha ka perthai ne ka jingem jong aba jong pishimet ki ye trailang yang ka ban penba bat prabe bi haga jingem jong aba jong pi ngi jumat ye gi jingjia jong ke jingmen ngi jumat ye gi jingjia jong ka jingjom ngi mat ye gi jing yo nong ngi mat ye gi jing shambha shamyat bat kum ta ter bat don ro ki por haga jingem jong ye bangi mat ngi yai lengti ye gi jing snowsi la ne ki jingjia jong ke jing snowsi ki jing sha job ki jing do nong ki jim bomba bat kum ta ter kini ki balong mar persha prabe bi ngi jumat ngi shem ngi teng kho ha ka jing em ka jongi padong ka ting ka jong blai dai kini ken ki ya trailem ya ka ban penba ki ya trailem ya ka ban penba ha ka nugur kom ki trailem ya ka ban penba
Bat prabe bi ik ngakan mau ko don ke wei ke jing ong kumni. Ko ong kumni ba ka jaka ka ba yo ma tang ye ke jing shit ke sngi. Ke kelalong ke risiap. Bat ka jaka pat ka ba ma tang yo uslap bejur. Ke kelalong ke riklau barben. Handrai ke jaka pat ka ba yo ma ya boroar ye ke sngi. Wat yo uslap halaki ayom. Ke penlong ya kata kendau ni ke jaka ban long ke ba bit bat ke ba seisok ba bat ke ba mentoy na ke benta ke jing thong ke jing tep bat ya karep karyang bat ke ni ke ai jing mentoy yang ba dia pi ki breu kum jo ro pramai bi ja bang ye pai kita ki bang imat ngi kendo ke jing ke jong ba jong pi lagi long ki ba bhala ni ke ba sneu ki ni ki trailem ya kaban penba kiban bah hakan okurukom let's say ngila ban kali ya kene kajing kali ramai bi ya bang ye pai ka jing im jang marwai marwai shimet kum gi bangai kini ki ya trailem ya kaban penba de gane okurukom ken kaban kong ki pen scam ya ka jinget jong aba jong pi kabar ki pen perang sho ya ke jinget jong abad jong pi bad gabalai ki penjanai ya ke jingim jong abad jong pi pramai bi ke tin ke jong blai ke ong kumne ya ke jinge dei bag ne ga benta ha ga siti shau jacob ke nong ga benengkong ke de khot ke baar hadu ke basau ke ong kumne to pin yau ya ka jing kemen sudah ko pra banget jong haba pihap ha ke jing tenjuk babon jai haba pitip bagata ka ba perang ya ka jinget jong pi ka penlong ya ka jing yasha hanrei ka ne ka jing yasha to ai kan yo ya la ka jing trai ba janai ba pen yo long ke ba janai bat ki batel libyang ki bom duna ha ka ai ro onggak tin ke jong blai haba kita ki bangimat ni syam ka jingim prabe bi kini ki trailen ya ka ban penba ya ka ban penskam ya ka ban penperang ya ka ban penjenai ya ka jinget jong aba jong pi kombaong ke tu benta ka bang lupuli ni ka tin ke jong blai bat ki wai pat ki kintin ya ka bagak ting jong blai ka ong gat kum kini ka khot ka mga shim kum nong rim prabe bi ke long ya ki tu pat ki benta ka ong kum ni ya kita kibeit ya ublay ya kita kibeit ya ublay ki ai baro ki trailem ya gaban penba ya barok khot handai gaktin ki jong blay kada jit kerpang bat kita ki bakerpang lenita ki breu ki bakerpang de kita ken ya ki bagaktin ki jong blay ka ong ya kita kibeit yo blai kabamot ki trainlen gaban penpa tang ya kita kibeit yo blai kumno pat syapang kita kibeit yo blai ki berkat kumno lene ki sngau kumno pramai bi ya bang ye berkat syapang kita ki wepat ki grup lene ki kunhon kibeit yo blai kolong kumni kibam yo blai haba ja ki ki babha haba ja ki ga jing job ga jing shambha shamyat ga jing em lane haba ja ki baro kat kum ga jing kwa ga jongki kat kum jing trang ga jing ang not ga jing kmi lanti jongki ki pediang ya kata ga bas ngau ba badde ga bakmen namar balai bagi ki baro ki lajia kat kum ga jing kwa ga jongki badan rai prabe bi eja bagi ki pat ki jia ki belong mar persyak ne kongpong ya kata kamun kim sngau tenat syo kim la syo ban pediang ni ki don ha ka jing artatin wat yau blairu ki don ha ka jing artatin bar kam tam le le jia ki ki basneu ki sedang ban keli jing keli wat yau blairu balai kumne yang balai kene ke jia yang kumne ba prawe bi ke bekum kita kurukom perkat kurukom sngu tho kala ban ya lam ro ya ubreu ne ke breu
Sila uput bikin nang kam jengai sesu no blay. But it not sendan yau blay. Pramai bi ya kene barok kum gemangit nyetip ha. Na ka story ke jong ujo. Ya ka banging nyetip ha ni ka kten ke jong blay. Ha ka jengem ke jong u. Ja ki ai ke ba ka ba menengkong. Ubriu uba yo blay. Hane hadin pat ha ka jengem jong u. Ja ki ai pat ki besniu. Ki jeng dok ki ba bon na ka jengem ke jong u. Udok ya ka spak ka peu jong u. Ya ka jingri jing dok jong u. Udok ya ki jong ki khon ki kti bat kum ta ter. Bat ka wan ka jing dok wat ka jing kot jing khia aka met jong u shemet. La tap de ka jing pang ka jing shitam. Ba prame bi kini ki jing jia baro ki wan leng shop ha ka jing em jong u. Ba ka jing pensoi ki wan ha ka jing em jong u. Ba no ya u blay ya ba u syakri. Bat ka tengah jong u ka bahajan ka penselur ya u baun no ya ne blay. Ba prame bi ha ka jingem ka jongi kam tam ki bam ya u blay. Ha ba ki ki long ki babha gila ban pediang hana ha ba ki kim long ki babha kimla syuk ban pediang ya kita. Bat kata ka jing perkat jong ki syuk blay ke perkat baik bo u blay u long ubang kila ban yok pediang tang ya ki babha. Handrai ya baki pat kimlong ki babha. Kamot kata kimla ban pediang baki wan nau blay. Ba prabe bi namar kata ka daw. Ujob ang kektin ki jong blay. Namar ba u yo blay. Kene ke jing jong u yo blay kam sim la penkela. Ya kata kor kom perkat jong u yo blay. Lene ke jing jong u yo blay. Andrei lada ki wan ke babha lada wan ki basniwa ka jingem ulong ubayai ne ha ka ju ka jing yau blay. Ba prabi dai ka ne ken ya ka ba ka tin ka jong blay ka ong ki ya trailen ya ka ban penbha ya kita ki ba yau blay. Andai ka ba pher pat hanga ba da pi ki ba yau blay ka long ba lada jagi babha. Jadi ke basneuru kapenlong yang ayapi mengin pediang ya ki kumbagi long. Ngem ban sngosi, neban kuslai, neban perkat kumnoro sepang kita ki bejia. Ngem ban artetin sepang ya ublay, lene ngem ban itno ya ublay. Handai begini ai ne haga jing kejong ublay. Ba prabe bi dai kene ken ka ba penkelador na dong sedong. Haka jingem jong abat jong pi lada ni ya ublay lagi ke bejia haka ne ka perthai kembang mat menta kini ka jing yap klam ka ba ka perthai barok ko ka mat ka jia ba dok ni ka ri jong abat jong pi bat ki ke bang mat ka jing em jong shimet ada kimlong ki babha handai lada ngilong ki bi ya ublay ni pet ya kita da ki wei pat kur kom perkat dak wei pat kur kom snow tho bagine kem sim jia kom ngelong na dok bam nang kong kalam ka jingtip ka jong ublay bal kita ki bi yo ublay ki snow tho ba ublay ulong ubabha kom ngelong na do menne bad ublay ulong ka jing bad ki snow tho ba ublay u yaki bad kiro ki yo ublay kom lo play na do menne ka bam nang kong ka ba play sedang na ba ublay ulai kata-kata ka perthai yang apa dia pi ba ublay kabamut ki ya trailem ya ka ban penba yang apa dia pi kita ki bi ya ublay ki trailem ni ka ban penba ba dei ki ke jing ken pra bi ka ba penla yang apa dia pi abangin pet ya ki bejia ka jing em jong ilane ha ka perthai lagi long ki besneu kanu kanoro ada ngipet ya kilang bagi kemat ki jong ublay bada bang ngipet ya kilang bagi kemat ki jong ublay kita ki kapelong yang abadi pi bangilak ban pediang ya kita ngilak ban sneu tho ya kita bat ngilak ban sha ya kita namar ka jing ongani ka ktin ki jong ublay haga siti ka banang kong si ki koren galong ka bakat lai ka dekhat ka ba nyaw ko ong kumni
ngan pulih na dok dekat ke bahan riu ka jing kam terai sneu ka jing ke ya syak jam ya ke baro ka nget kloy ya ke baro ka kermen ya ke baro ka syak ya ke baro ka gane ka ya syak jam ka gane ka kermen ka gane ka syak ya ke baro dai ka jing ken kata ka jing ke bang don shau blai bagata ka jing ke jong blai ka badon hanga badapi kaya rap bat ai bo rengai api ba ki baro ki jing ki trailem ye ka ban pen pha ye ka jing jong ha bat jong pi bat pramai bi habang ni pet ye ki dakata kurukom perkat dakata kurukom sngo tho ni sngo tho bo blai u ba rengai api unam penjak ke basniu balada ki ke long basniu langi pet ya ki dagi kmat ki jong ublay daga bangi sngo to bo ublay ulong ubah ublay uba yang abad ya pi kita ke baro chisin kesngi kin kelalong ki ke babha ki bantai ki ban pen mentoy ki ban pen scam ki ban pen perang ki ban pen janai ke jinget jong abad jong pi bat kani prabe kan long ka jingkar khu yang aba de pi le se ka jing jong aba jong pi pra mai bi ni mat chi bon ke ki jing sha job ki jing do jing kermen ki jing ja ki bes ngosi bat kum ta ter hanrei la da ngilong kita ki bi yo blai kan mau pra mai bi bo blai ula ban pen kaladur ya kita na ka jing ngosi sha ka jing kermen na ka jing sha job sha ka jing job naga jing do nong shaka jing yo nong naga jing ngosi shaka jing kemen ba prabe bi ledangi gi yo blai kan mau bo blai unamai lat ya ki ke basniu bakin jaga jing jong aba jong pi ba lagi jakum ta kan mau naga benta ban penba yanga bad ya pi prabe bi gaktin gi jong blai ka ong shu gi ni gi kentin ya kita ken ki balakot kat bakum kat jing tmu jongu kan mau prabe bi janga bat ya pi lakot kat bakum kat jing tmu ka jongu blai ngi om kat kum ka jing tmu jong isho namar lakot yang abat ya pi habalakot yang i da ublai udan la ka jong ka jing tmu namar ga ga tin ka jong ublai ngiyo isibon ki shakri ka jong ublai ye ka ba ublai ulakot pada bau blai ulakot yaki udan ro ka jing tmu ha ka jingim ka jongki bagata ka jing tmu golong kat kom ka jing tmu ka jong ublai ban le ya ka mon ka jong ublai ban pendon buram ya ublai bat kum jo ro pra bi ya ngabat ya pi lakot pada balakot ya ngabat ya pi ublai udan la ka jong ka jing tmu ha ka jingim jong abat jong pi bangin pendep ya ka kat kum ka jing kwa jongu kat kum ka mon ka jongu namar kata kadau kita ke baro bangi mat ni kendo ni syam na ka jingim ki ya trailem ni ka ban penba ya ngabat ya pi ki be ya ublai ya ki balakot kat bagum ka jing tmu ka jongu Pangai ngok yo blai ka ktin ke jong blai ngi pulih ba ya ka history jong ki kon Israel. Ka baja ka jingem ka jong ki kum ka jaj benriu Israeli ngi pulih ne ka ktin ke jong blai ba ka kren japang ki kon Israel bagi dai ki jaj benriu balaji do blai. Ki jaj benriu ba kerpang. Handai ka ne ka jaj benriu kim sngo tho ya ka jing tmu ka jong blai ka jingem ka jong ki ani kum ka jaj benriu. Bar prabe bi bonsin ke baklah ka jing im namar ba kem sngo tho bar ke ga ba ki don kam ga ba blai ukwa ya ki kalong ya kaneken ba ki dei ben yo try bo blai jongki namar ga ting jong blai ka ong ga hukum ga ba kongsan tam dei kaneken ban yo try bo blai de ka don hut baro de ka jing mut baro bar ka jing im jong baro kaneken ga hukum ga ban kong bat ka ba kongsan ong ga tin ga jong blai ba prabe lang yo blai ki ngenam bakla ha ka jingem la ne ngenam le persya ya ka mon ka jong blai namar bang yo blai ba da tip ya ka mon ka jong blai ngila ban le ban pendet ya ka mon ka jong ki jaj ben Israel ki kon Israel balai
bagi bonsin ki pen sngo si yo blai nama ba kem sngo tho yo blai namar kata kadau kem sngo tho ya ka jing tmu ka jong u nama kata kadau u blai ha ban a ya ki shipel hukum ba da ki shipel hukum la ki bot renti ya ki kin long hajan yo blai ba kin don kin bot yo blai ba da ni ken pra ba e ki kon Israel kin long ki jai ban do ko ba e yo blai ba pra ba e đây cái này kênh ya các bà u blay u ong yaki kum ne u ong ba nga la jit ya pi bat nga la thong ya pi ba pin yo yai lai bat sai so bat ba u so jong pi un yo yai ne pra bai bi ka ne ka jing thmu ka jong u blay na ka ta jong a ba jong pi ka long ba ka long ka ba ba om ne ka ban pen sneu kalong kababha om ya gaban pensneu prabe bi eight nama kata kadau tongin pulei ni gabanta na tin ke jong blai kaba ong kum ni haga kitab ku jong u Jeremiah ka nong ar phukundai kada khat ka bakhat wei ka ong kum ni na banga tip ya ke jing mot ke banga berkhat sepang jong pi ong utrai ki jing mot ke jing sukken ti om ki jong ka jing sneu banai ke jing kermen ya pi haga por bakut jong pi Prabe begini dai ki kentini ke ba ubleu la kren ke jaj ban reu Israel bakin snau tho baki eke baro ki bejaga jing em jong ki shemet ne kum ke jaj ban reu Israel la ni ke long ke ba bha la ke long ba sneu kita ki jing wat baro ka ji sha ke long ke ba bha ke ka ban tei ke ban pen bha ya ki handai nama ka jing bam snau tho jong ki dan ka por bagi la pen snau si yo blai handai ubleu la pen pawi ni ka jing mut ka jing tmu ku jong uong na banga tip ya ka jing mut ke banga berkat sepang jong pi ong utrai ke jing mut ka jing sukken ti om ki jang ka jing sneu banai ka jing kermen ya pi ha ka por bakut jong pi prabe bi e nama kata kadau ong ga ni ting ke jong blai ki trailam ya ka ban pen bha ya kita ke be i ya ublai ya ke bala khot kat ba kum ka jing tmu jong u nama kata kadau pra be i janga ba di pila khot kat kum jing tmu ku jong ublai nama kata kadau kita ke jing tmu ku jong ublai kilong ka jing suk ken te om ki jong ke jing sneu banai ke jing kermen ya ga bat ya pi ha ki por bakut jong ki ki jing ja ke ba sneu kan sa po ke po ba kin kut no ba ki pat kin long ki ba bha bat ka jing sok na ka banta jong a ba jong pi prabe bi e na magta ka daw haba ngi mat ha ka jing em jong i ya ki ki jing mat ki ba pher lagi long ki ba bha la lagi long ki ba sneu tengin perkhat yi ni ki jing ong jong ni ka tin ki jong blai bat ngi tep ba ki baro ki trailem ya ka ban pen bha ya kita ki bi i jo blai ya kita ken ya ke bala khot kad ba kum ka jing tmu ku chongo ba prame bi e ngan pen kut ke ne ka kubor ha ke ne ka por lang ba ke ne ka kubor ka tin ke jong blai da nga banga IT ya ke ne ka por bat kum jo ingi wei pe wei ba ngintip ba ki e baro ki trailam ni ka ban pen pha la da nga bat ma phi ngi i yo blai bat ha ba ngi sngo tho la khot yang abat ya pi kat kum ke jing tmu ke jong u blai nang mata ke brom jong u amen hagene ko por ko ba mentang ni poi sega menta bagini pen wai no ya ke jing shakri ke jong u blai hene ko por da ga bangi ruai ke number jing ruai ga ba lai spa khat nyu na ga ba thmai lai spa khat san na ga barim lai spa khat nyu na ga ba thmai lai spa khat san nagabrem ka jing thrang ban yo blai ka do not ka pang ngasliang ngatrang bandi ki ublai habneng babang trai kan rat tu ong te lanon yo shong ban pech hame junom sngi jonga melong ka kordit ka ban ngakwa ba menwan ye syempat sachisen ka jing suk kanjan a blai ba yai ne ka kular blate ka jing suk ka jong me ngakerpat tu the tu ngini ruai ka ne ka jing ruai ka ba lai spa khat nyo ka ba thmai lai spa khat san na ka barim
donut kapang ngasli yang ngatran andiki ulay habonen babang kraiken rato om tenanul yosyong ban pet hami junam ski jong amelo tang bat jisu ngalahun tang bat jisu ngalahun shisha shilen terkisni jing imbaropar tang bat jisu nahun shisha naken mas ngaubang bangi juyalang ya selok ya haneng habarang banjok ya uban rindu jong basyan ban kang ya kamen sim ban her ban syong tang bat jisu ngalahun tang bat jisu ngalahun shisha shilen terkisni jing imbaropar tang bat jisu ngahun shisha kakorit kapan ngakwa bamenwan ya syempat syasi singka jing sukan jan ablay bayane kakular blate kajing suka jong menga kerpatuk he tang bat jisu ngalahun tang bat jisu ngalahun shisha shilen terkisni jing imbaropar tang bat jisu ngahun shisha Hagabawai no ko try lang ba jong ni kapor ke jong kejing syakri ke jongi tu da ai ba kejing ai ke badap byang dap kerhai ke jong utrai ba nong penim jongi Jesus Christ kejing ke jong bleuk pa lem kejing slok ke bathiang ba bisat bor ke jong mensim ko kini lai ho ble kini adon nya sa rungkat ban ngi iwei pe iwei bat ki benget ru barok dan keleng stak ke bertai menta bat syudok ki bom jukudro Amen.